khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U President ka Khasi Students Union Laban Circle, uba dang shu bam smai mynta ka sngi ka 30 tarik u Naitung 2022, u samla Ruben Najar, ha ka jingkren jong u ha ka jingïalang pynskhem nongkitkam jong ka KSU Laban Circle, u la ong ba ka bynta kaba jur eh ha kane ka jylla jong ngi ka dei ha Laban, kaba dei kawei na ki jaka kaba shong khlieh bad kiwei pat ki jaitbynriew. Une u samla u la ong ba hapoh ka jingïalam jong u, ka KSU Laban Circle ka la buh ïa ka mat kaba khmat eh, kata ka dei ban weng ïa ka bynta. Nga la pynïasnoh ïalade bad ka KSU ha u snem 2014 hangtei ha Skulbah NEHU. Bad kane ka long kawei na ki rai ka jong nga kaba long kaei kaei ba sngewtynnat ba dei lyngba ka jingpynïasnoh ïalade ha ka KSU nga ïohi ïa kaei ka jingeh jong ka jaitbynriew. Ha 2015 nga la ïoh ban pynïasnoh ïalade bad ka KSU Laban Circle hapoh ka jingïalam jong samla Manlin Nongpluh. Bad lyngba samla Manlin Nongpluh ngi la ïoh kiei kiei bun shibun kiei ki jingpynhikai. Bad wat la i samla Manlin Nongpluh im shym dei shuh i president mynta, hynrei nga pynbna hangne ba ngi na ka liang jong ka EC ngi la thung i samla Manlin Nongpluh ban dei kum u advisor jong ka KSU Laban Circle. Ha ka jingïaid lynti jong ka seng kum General Secretary, bun ki jingeh bad ki jingjynjuh ba nga la shem. Hooid, kumba la kren ki nongïalam shakhmat, ka thaiñ Laban hi ka long ka thaiñ kaba shong khlieh. Kiei kiei ki issue kumba ka seng ka shem, ki don ki jingpynwit, ki don ki jingtynjuh kiba har rukom. Kum ka seng, ngi kynrai ki trading license, ki mih ki longkpa, ki mih ki longkmie ban pynshisha ba ka dei ka dukan ka jong ki. Ka benami kaba jur haduh katta katta ka dei hapoh ka Laban. Bad kane ka sngi ka long ka khubor sha kito kiba leh benami ba ka mat kaba nyngkong hi jong ka Laban Circle ka long ban weng ïa kine kiba leh benami. Ngi ïohi na ka por sha ka por ka jingkyrmen kyrthep jong ki dorbar jylla hapoh ka Laban ka la jur shaba katta katta. Hynrei kumba la ïakren nongïalam ba khmat, ïa ki mynder ri te ngi ithuh. Hynrei kumno pat ngin ithuh ïa ki mynder ri? Ki mynder ri ki shim la ka kabu. Ki shim la ïa kane ka kabu na ki pher, ki rukom bapher bapher. Kumno ban pyndonkam ïa ka jaitbynriew ban die nyelam ki baroh. Kine ki sngi khyndiat ha u snem 2009 ngi la ïohi shuwa ki nongïapat jong ngi ki la kwah ban pynkylla kyrteng, ban pynsah nam kyrteng ïa kata ka surok sha u Ardent Chowdhury Road. Dei lyngba ka jingïaleh jong ka seng ba ngi la ïoh ban tuklar bad ban pynsangeh ïa kato ka kyrteng, ba ngi la dawa ba ïa kato ka kyrteng dei ban ai kyrteng sha Bah Hopingstone Lyngdoh Road. Bad haduh mynta kato ka dang don hapoh GAD department bad dang ban shen ban rai ïa kata. Hynrei kaba sngewsih ka long ha kine khyndiat sngi ngi ïohi pat sa kawei ka jait thungmana ba ka don sa kawei ka surok hangne ha Laban ba la thmu ban pynkylla kyrteng ïa ka sha ka Bhaskar Chowdhury Road. Ngi na ka liang ka seng ngin pyrshah jur ïa kum kita ki jingpynkylla kyrteng ban pynsah nam ïa kiwei pat ki jaitbynriew ki bym dei Ri Lum. Kine kiei kiei ki long ki jingjynjuh kiba khraw ba ki nongmihkhmat, ba ki nongïalam ba khmat ki leh kum kine kiei kiei. Ngi ïohi ha ki social media, ha ki platform bapher bapher ki kren ba dang ïohsngew ba kum ki ym don shuh kiba ïeit jaitbynriew. Hynrei ngi ïohi pat ïa ka kam, ngi ïohi pat kiei kine kiei kiei shalyndet. Te ka khubor kaba shai sha ki nongmihkhmat bad sha ki kynhun, sangeh noh shuwa ka jingpynkylla kyrteng ïa ki jaka bad ïa ki surok sha ki kyrteng bad jong ki nongwei. Ong kumta, ngi ki samla jong ka Laban Circle ki doh long kiba la len ïalade ban ïakhih pyrshah ïa kine kiei kiei ki thamula ba phi mut ban wanrah. Khyndiat ba shu batai kum ha kine ki jingïaid lynti jong ka seng, ki bun ki issue kiba ngi la shim bad ki bun ki issue kiba dang sahteng. Kane kan long ka body kaba mynta kumba ong kan dei kin peit ïa kaba nyngkong eh kan peit shuwa ka issue influx bad kiwei kiwei ki jingrung kyrthep jong ki mynder hapoh ka Laban. Bad ngim dei eh ka seng kiba bun ïa kane, hynrei ngi dei ka seng ba pyni da ka kam. Bad ha kine ki sngi ki ban wan ngin pyni ïa ki sienjam ba ka seng kan shim nangne shakhmat ban ïakhih bad ban pyrshah ïa ka jingrung jong ki mynder hapoh ka thaiñ Laban hi baroh kawei. Bad ngi kyrmen ba ki dorbar shnong ruh kiba don mynta, ba ju don ryngkat bad ngi na ka por sha por, kin don, kin ïasnoh kti lang bad ngi ha kine ki bynta bapher bapher.